The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt Khmati bercerian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Kali Sorkar kepada new registration number ML01A0841 kelasha Atiar ki mau haki beri ba on parlaban tip ki ki a hagano aphai sngi khat khandai trik unailar aja arpenrio Jylli shop Nongthymmai kani ka kali ke bolero bat kani ke jingja kalaja maridep yait ling ba ka rali arshaka lem kilama yong da ka KSU ya ka bala sedang no office tray kam ka KSU jayau kum ka jing persha halor ka jing sngap bat jing mamle AA ka Sorkar Meghalaya halor ki santali ki mat jing dawa ba ka seng kalabo kani kerali kelas sedang hakapuar sawaji bahkan nyat ling ba ki benta beper jang kanong ba Shillong kum shi benta ke jing pen klan ni ki mat jing dawa Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya